Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Wow, katno ngut na pdeng jong phi phi sngewbang ha ïa ka ktien jong U Blei? Wow. U Blei u kren ïa ki briew lyngba kaei? Lyngba ka Baibl. Ta ka daw pule ka Baibl man la ka sngi. Ka ktien jong U Blei ka ong kumno? Nga sngewtynnat ba katu ka jingrwai ka ong kumno? Pule ka Baibl man la ka sngi. Baphin? San, dei ne em? Haba ngi pule ka Baibl man la ka sngi ngin san. Bad haba ngi pule ka Baibl ruh ngim ju klet ban duwai. Hadien jingpule Baibl ngi la kynmaw, oh, hap duwai noh. Te hadien ngi pule Baibl ngi kynmaw ban duwai. Bad haba ngi pule Baibl, bad haba ngi duwai, ngi san, ngi san, ngi san. Mo long ba da dih, shi dih Complan em? Shi dih Bournvita em? Maltova, Bournvita da dih. Shi long kumno, shi khlaiñ em? Dei ne em? Dei ne em? Oh, da dih da khlaiñ strong, ka ksar, ka heh, dei ne em? Te ka long kumjuh haba ngi dih ïa ka ktien jong U Blei ruh em, ngi nang strong, nang strong ha uta u briew ba shapoh jong ngi, ha jinglong mynsiem ngi strong, ngi strong, ngi strong. Lada wan jingpynshoi ngi lah beit ban ïaleh ki jingpynshoi, dei ne em? Don ki briew kiba tlot tang wan jingpynshoi, da ong, ïa me dih biri noh. Ni ki la ong tiong, ki la long la leit dih biri noh. La ong leh leh noh ni kam sniew, ki lang samla ei ruh. La kum long, oh, to, ki lang samla noh. La tlot te namar balei? Ba kim don ïa ka ktien jong U Blei. To ïathuh khana nga ïa phi mynta ka sngi na ka Baibl. Bad kata ka long em, ba ki khun Israel em, ki kpa jong ki, ki kpa mo, kine ki kpa ki dei kiba la ïoh mad shisha ïa U Trai. Oh, ki la ïohi ka kam ba ka jong U Blei. Ki la ïaid lyngba ka duriaw basaw, ki la ïa bam ïa ka manna ha ri khlaw. Don jingbam, Blei pynhap ïa pduk pduk jingbam, mynstep mynstep, ani don jingbam. Ani Blei bakhraw ki ong, ani la bam jingbam, ki bam manna ha ri khlaw. Don um la tyrkhong, U Blei ki ong pynmih ka um na mawsiang, ka shu mih na mawsiang. Ki la mad ïa U Blei, bad ka por mynsngi da kim tip ïaid shano. U don u rishot oh ba ïaid, kim tum na te na jrong bneng ïaid, ki bud beit uta u rishot. Oh shano kin poi, ki ïohi shisha ïa ka presence jong U Blei. Bad mynmiet ruh em, kim tip ïaid shano. Hynrei ki don uta U Blei tip, u don u rishot ding, da ka ding beit kumto ka ïaid beit long ka ding da. Ïaid beit kumto ki bud beit ïa ka ding. Ta ka daw kine ki khun Israel em ki ïohi shisha ïa ka presence ka jong U Blei. Hynrei kaba sngewsih ka long em, hadien ba ki la kha ki khun, kha beit ki khun em, te ki khun kim ïohi U Blei. Te ki khun em ki ong, i U Blei ba long kam, oi pa, shu ïathuh khana shaphang U Blei. Oi mami, shu ïathuh khana shaphang uta U Blei. Ni ngim ïohi nga ïa uta U Blei ba kumno. Ngim pat mad, ngim pat ei. Ki ong, ni thait bym ïohi U Blei te ngin ïa thaw noh da U Blei la jong. Ta ka daw ki ïa shna blei thaw. Bad ki Israel em ki sdang ban leit ban mane blei thaw. Ki ong ba ngim ïohi U Blei, ki thaw noh da u blei thaw. Blei thaw ka mut ïa u ba thaw hi kan. Te hadien nangta ki thaw hi u blei thaw, ki mane. Bad katba ki nang mane ki la jngai na U Blei ba shisha. Oh, ki la jngai na U Blei, kim mane shuh U Blei ba shisha, ki la sdang ban mane da ki blei ba thaw hi. Bad katba ki nang mane, katba ki nang mane, jia ïa ki. Ka wan ka jingeh, ka wan ka jingtim, ka wan ka jingkyrduh, ka wan ka jingshah leh beiñ, ka wan ka jingshah ban beiñ. Oh, haba ki nang mane blei thaw, ki shna ïa ki blei thaw ka jong ki. Oh, dei ki wan ki nongshun. Ki wan ki nong Philistia, ki wan ki nong Midian, ki wan, oh, ki nong Assyria. Don hapdeng jong ki lei kham shuwa ïa kata lei. Oh, hadien nangta lei kiba poi shaduh Babilon ruh ki shah tan mraw. Oh, shah leh beiñ bha. Te ki khun Israel man la ka por ba ki mane blei thaw, ka ju wan beit ka jingban beiñ, ki shah tan mraw, shah long mraw, long mraw. Te ka jia kumta ba ki Israel hadien ba ki sdang ban mane te ki blei thaw, la wan kita ki nong Philistia. Bad ki la leh beiñ bha ïa ki, ki nong, oh, ki Israel ki shah leh beiñ bha, ki khun Israel ki la sdang mane blei thaw. Ki la klet noh te ka kam ba jong U Blei. Ki la klet noh ïa U Blei bakhraw ba don bor, namar ba balei? Ba ki dei tang ki khun kiba la shu kha kumne, kum ma phi ruh phi la kha em. Te dei hangta phim pat mad sha ïa U Trai, phim pat ïohi ïa U Trai em. Oh, leh ïa u, du mane ruh biang, da leh pop ruh lei lei. Te dei hangta U Blei tip u wanrah ïa kita ki jingeh ha ka jingim jong ki. Te U Blei u sei ïa ki nongbishar kein ha kata ka por. U sei kum ïa u Gideon, u sei kum ïa ka Deborah, bad u sei ruh ïa uwei na kita ki nongbishar ba uta u dei u Samson. Bad haba ki khun Israel ki shah leh beiñ em kata ka por. Oh, ki la ïam, ba Blei leh kumno, ki shah ban beiñ. Ah, ne Blei. Ki la wad sha ïa U Blei ba shisha. Bad U Blei tip u pynkha ïa u Samson. Bad u kpa jong u Samson u kyrteng u Manoah. Kyrteng uei? Manoah. Bad U Blei u la ong ïa u kpa, ong, peit shane, da me ïoh ïa une u khun, peit shane, ka kmie ruh ong ïa ka kmie, dei u kpa, ong, peit shane, phin ïoh ïa u khun. Bad phi ïoh ïa une u khun, wat ju khap ïa u shynñiuh jong u. ai ba u shñiuh jong u un jrong beit, sa kyllaiñ ïa ki shñiuh ki jong u. Haduh hynñiew tylli kita ki jingkyllaiñ, hap kyllaiñ. Kyllaiñ to, shiteng to, wei, ar, lai, hynñiew tylli. Ong wat ju khap ïa u shñiuh jong u. Ki ong, oh, to, to, Blei. Phi tip, ani, Samson shisha te phi. Oh, u da khlaiñ haduh katta katta. Oh, wan u sing, u piet beit. Ka shyntur u piet beit. U sing long kum i blang barit ha khmat jong Samson. Bad u ïashoh ruh em bad ki nongshun, u shim tang da ka shyieng ap, u bom ïa ni, ki spah ngut ki wan, u kawang marwei. Bad ki ong, ani, ka bor ka jong Samson te la long kumba 100 ngut ki briew ha uwei u briew. Ani. 100 ngut. Samson marwei. Dei ka jingkhlaiñ ka jong u te haduh katta katta. Hynrei kaba sngewsih u Samson pat phi tip. U dei ba khlaiñ bor bha. U dom ïa ki nong Philistia. U kem 300 tylli kita ki myrsiang. Ki myrsiang lei kiba eh bha ban kem. U shim myrsiang kum shim ïa ka miaw rit. Thep ïa ki hapoh krem. 300 tylli u kem ïa ki. Khang beit sbak, oh, set ïa ki hapoh krem. Hadien nangta u dom ïa ki nong Philistia, u teh beit ar ar tylli na tdong ne, na tdong em. U shim ar ar tylli ki myrsiang, u shim u teh tdong, na tdong de u thang na ka ding. Du kynja prau, u teh na tdong jong ki myrsiang, u pyllait em. Ki mareh de ki myrsiang em, shi 300 tylli mo san, 150 jur ki mareh em. Ka ing lut kata ka jingthung kata ka shnong baroh kawei. Ani ki nong Philistia ki tieng, ani, oh, ini Samson te ngi tieng. Oh, Samson te, oh, da leh tough sha, oh, da khlaiñ sha. Namar ba U Blei u don ryngkat bad u. Hynrei kaba sngewsih u Samson ba ka long kumne. Samson em, u itynnad noh ïa kata ka briew kaba dei napoh ki Philistia kan. Nyngkong sha u la itynnad ïa kata ka nong Timna em. Ki kmie ki kpa ki ong, ni Samson wat ju itynnad te kata ka briew, kam dei te ka briew kaba ïeit shisha ïa U Blei, kam dei ka briew, ka dei ka nong mane Blei thaw. Samson, hey, sngap jar, nga tip ma nga, oh, phi sha batai stad. Hey, tip ma nga, wat ju batai stad. Mami, papa, sngap jar ma phi, nga tip ma nga. U leh dom beit. Te mami papa te long ni, da kumno ni khun ngi kwah te ong to ki leit. Leit ïathoh bad kata ka briew em, ba U Trai la sngewsih bha ïa Samson. Bad dei hangta ki wan ki jingkulmar ka jingim jong u, haduh ba kata ka briew ka shet kylla ïa u. Hadien da lep shet kylla ïa u, dom kumta ka, u sa thang ïa kata ka shnong, u sa leh bieit kumta, pynïap ïa kita ki, u at ïa kita u sing, u sing lei em, u pynïap em. Hadien ba u pynïap, u leit, u ïaid lynti noh nangta, hadien wan phai na kata ka lynti, u peit ïa uta u sing. Ba ha kpoh jong u sing la don da ki, ani da ki ngap suda. U khlong nangta napoh uta u sing u bam uta ka ngap. Oh, leh tough te haduh katta katta. Hadien nangta pat phi tip u nang ngop, nang ngop ha ka jingbrai jong ka doh em, u itynnad beit ïa kita ki khun kynthei de jong ki nongmane blei thaw. Ha kawei ka por u leit sha Gaza, u leit ka ha Gaza em, ka Gaza kam dei ka jaka kaba ki khun Israel ki don, ki dei ki jaka shong jong kita ki nong Philistia, u leit shata. U da leit shata, u leit ïakynduh ïa kata ka briew kaba kyrteng ka Delilah kan. Ka Delilah te kam dei kaba mane sha ïa U Blei, ka dei ka nongmane blei thaw. U ïeit palat ka Delilah. La leit shata, la rung shapoh Gaza, shipai ki la ïohi. Ki ong, ani, i Samson la wan shane. Ngin ïa khang kut noh i Samson namar ka don ka kynroh ba heh bha. Hata ka kynroh ka don ka gate ba heh bha, hata ka phalor ba heh bha. U, kaba jrong ba kaba rben bha. Ïa khang nangta ki ong, khang kut i Samson ne. Ngin sa pynïap i Samson. Hadien Samson dang leit sha kata ka briew, un da la wan nangta, un da la miet, u peit, oh, ki la khang ïa kata ka gate. Peit sa ki shipai la bun ah. Leh kumno tip Samson, u shim ïa ka gate, sbak ah. Wah, u pajut ïa ka gate em. Wah, u rat ïa ka gate. U bah ha met, u ïaid bad ka gate ba heh kat ka ïing. Bah ïa ka gate em, baroh baroh ki la ïa tieng la, Samson. Ki la u rah ïa ka gate, jan rat ïa u rah ïa, u rah ïa kumto. Ani, ki nong Philistia ki la ïa suk kpoh, ki la ïa pang kpoh, ki la ïa tieng lut baroh khoit namar balei. Ba u Samson u khlaiñ bor haduh katta katta. Te kita ki nong Philistia ki ong, leh kumno kan ïoh bot ine, ïa kem ine Samson, leh kumno? Mano mano kem Samson? Oh, kem me, ki kem me. Oh, kem nga sis me, tieng me. Kem noh me mo. Oh, kem ka kumno me. Ïa tieng lut ïa Samson. Em, mano kem ïa Samson. Tieng ïa leh kumno ki ong, ïa ki la ïa shong meeting kan ki ong ïa leh kumno ne kem ïa Samson. Ki la ïa pyrkhat pyrkhat. Wei ong, idea. Oh. Ayo idea nga. Kaei idea jong me? Ki ong, oh. Idea te kaba best duh tang kawei hi me. Ong ïa teh ïa u Samson me mo. Shi me teh ïa u Samson, teh la hi me. Samson ka gate dang jynrat me teh la hi me. Ym long te ka idea jong me, ki ai la ka jong ka idea, ka flop suda ka idea. Don sa uwei ki idea u ong. Kata ka idea jong nga kaba best u ong. Kaei ka idea jong me, ai me bieit me lei te ba ai idea. Ap mo ap ne batai shuwa. To la batai kein. Ong ka idea kaba best duh em. Ngin ïakren bad ka Delilah. Kren kumno? Ka dei tang ka Delilah em kaba lah, tharai kaba lah ban tip ïa ka bor jong u Samson ka don haei. Tip. Ki ong, oh, kata te me ka best me mo. Ïa, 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 ngin ïakren noh ïa ka Delilah. Ba ngin ïa ai pisa ïa ka Delilah shibun bha. Tharai kan ïarap ïa ngi ban kem ïa u Samson. Te hadien nangta ki la leit sha ka Delilah. Hoi Delilah. Ki ong, mano? Ma ngi ki kpa, ki paralok jong papa jong phi. Phi donkam aïu? Peit shane u kpa jong phi ba ma ngi ngi dei shi paralok, ngi dei ki juh ki jaitbynriew, ngi dei ki nong Philistia. Pha ruh pha dei ki nong Philistia, pha ban ïarap ïa ngi. Ïarap ïa kaei? Samson u ïeit em ïa pha? Hooid, u ïeit kaei. Ka biang palat kata, ka biang palat. Ïarap noh ïa ngi kaei? Ïarap ïa kaei? Ïarap ïa ngi ban kem ïa u Samson. Ngi wan kem kumno ïa u Samson? Ngi nga tieng nga ba khlaiñ palat te. Ong lada pha ïarap, ngin ai ïa pha shibun ka pisa. Ka ong, he? Shibun ka pisa? Hooid! Ngin ai ïa pha shibun ka pisa, phan sa riewspah. Lymda kumta, lada pham ïarap, ngin thang ïa ka ïing jong pha, ngin pynjap ïa pha, ngin pynjap ïa ka ïing ka sem. Ka ong, shisha phi leh kumta se? Ong, ïarap ïa ngi, ki ong, lymda kumta da ka shnong ngin bom shnong ïa ka ïing jong pha. Mynta ngi tyrwa ïa kane ka pisa, ngi tyrwa ïa kane baroh khoit. Lada pha kloi ban ïarap te kan best palat. Ka ong, to ngan pyrshang kata ban ïarap mo. Phi kwah ban kem ïa u Samson, to ngan pyrshang. Ka ong, Samson, te ka por ym don re Samson, im bnai Samson, i dang don sha shnong la jong. Ha kawei ka sngi Samson la wan mih, tan, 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 i la ïaid kum i actor kein. Ka Delilah ka la ong, Samson, ba ïeit jong nga. Balei? Nga ïeit palat te ïa phi. Long tu i ba ong, shi jyllud ne mi miaw. Pus, pus, i leh tu kumno. He? I sa, i Delilah ruh la long kumba leh ïa i pus hi. Samson, ïathuh ïa nga se. Phi ïeit em ïa nga Samson? Samson, i long, te ïathuh ïa nga. Ïathuh ïa nga, ei, ei. Ïathuh se ïa nga, hangno? Ong balei phi khlaiñ katne, katne? Ïathuh ïa nga se. Phi buh ïa ka bor jong phi hangno? Ïathuh ïa pha. Ha? Ni phim ïeit mat ïa nga, phi shu kyrhied beit ïa nga, ni shu mai beit ïa nga, shu tim beit ïa nga, ni nga isih nga ïa phi. Phim ïeit ïa nga dei ne? Phim ïeit ïa nga. Nga ïeit ïa pha, nga ïeit. Te hadien nangta te, lada phi ïeit shisha ïa nga, te to ïathuh kein ïa nga hangno phi buh ïa ka bor jong phi. Samson. Pha kwah ban tip shisha hangno ka don ka bor jong nga? To, ngan ïathuh ïa pha. Bad kata ka long, lada pha shim da ki thri kiba dang im. Ki thri de, phi tip ki thri. Ki siej kiba dang im em, to phi shna mula em kito. Ba heh ba heh kato to. Ka ong la pha shim em ki thri kiba heh bha. Hynñiew tylli ki thri. Teh khum ïa nga. Hangta te ngan sa duh bor. Shisha phi leh, thuh shisha em ïa nga? Nga ïeit em ïa pha? Hooid, nga tip kein phi ïeit ïa nga. To leh kumta kein ei. Hadien nangta, oh, i Samson la dih, la dih em la tiang, tiang la buaid. La ïoh thiah, la ïoh thiah. Da la ïoh thiah, ki teh shisha du thri. Du thri ki la khlaiñ, ki la teh i Samson em. Te katba nang teh em ka la khot ïa ki shipai. Wan noh, ki ïa mih i Samson. Ki shipai ki la ap lypa shabar. Teh sha, wan ki shipai ki la ïarap ban teh em. Hata ka por em ki mut ban bat Samson. La kem ïa Samson em. Kyndit Samson. Mas kyndit, aduh, ki shipai ki don ta. Oh, wah, ïa, ka mih ka ksah, duk, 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 thak, thus, ka dkut beit kita ki thri baroh em, Bhago! Ki ong kita ki shipai. Ah! Ki ïa run ïa, ki ïa phet, piu, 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 ki ïa jah lut baroh. Samson, Blei em to, u, ka ksah jong u. Ruh ki Samson. Ki ïa phet kum ki khnai. Oh, ne. U rkhie beiñ u Samson ïa kita ki shipai. Yo. Samson, ki shipai ki shu leh tough kum ki khnai ki ïa long. Ni sa ka Delilah ba ka peit kumto ka leh dom. Phi shu thok ïa nga. Thok nga ïa phi. Phim ïa shisha ïa nga phi lei te. Sih nga ïa phi. To mlei lei to dih biang da kane ka kiad. La phah dih biang. Ka Delilah ka khlem give up ra. Ka Delilah em, ta sngi te ngan khroh shisha ïa ni em. Ym dei ban ïathuh shisha ïa nga. Hei, buh ïa ka bor. Bad ka leh ïeit biang. Oh, Samson, phi la wan. Ni, oh, Samson. Ale, Samson, ale. Ni phi kwah de, oh, wanrah ki soh, wanrah ki kiad, u dih bad. La pynbiang da na sdang. Ei, Samson, oh, la shong beit kum syiem, oh. Ka la pyntien ni, ang, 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 ang. Klok, klok, la pynbam soh grape. Oh. Samson, phi ïeit em ïa nga? Ïathuh seh ïa nga. Hangno phi buh ïa ka bor jong phi, Samson? Ïathuh seh hangno phi buh. Pha kwah ban tip? Ni phi dei shu rkhie, ha, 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 shi, ha, ha. Chait nga ïa phi. Ïathuh noh seh. Hangno phi buh ïa ka bor, nga kwah tip te phi. Pha kwah tip shisha? To, ngan ïathuh noh ïa pha. Ong khum noh ïa nga da ki tyllai kiba thymmai. Pha don tyllai thymmai? Don, Samson, don. Khum ïa nga da ki tyllai kiba thymmai. Ynda la dep khum, te ngan ym lah shuh. Ngan sa tlot. Ngan ym ïoh shuh, ngan ym don bor. Ka bor baroh khoit kan sa mih noh na nga. Te dei nangta. Samson ta ka sngi ruh i la dih, i la buaid tu la thiah. Ki la wan ban khum shisha da ki tyllai kiba thymmai. U, la teh da ki tyllai. U, dih la teh. Uf. Hadien nangta lang ïoh thiah i Samson. Delilah la leit khot ki shipai. Wan, wan, wan. Shipai la teng, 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 teng. Ki la wan. Ki la peit, u, la dep teh. Ïa, ki ïa leh kum, oh, ki ïa jam beit, ki mut ïa bat ïa Samson em, ki ïa kynthih shibun ki shipai Samson. Mar kynthih ïa Samson shu, ïa, das, das, das. Ki her, fiu. Ki ur pdik don tu kala gymnastic ta, dik, dik, don ba her kynroh, ka pra kynroh, don da, dei nangta beit. Kita ki shipai em. Baroh u syn ai Samson des kumto da long shu her lut sha suin bneng. Kiba ïohi ïohi to, ki wow, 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 bago! Phet ïap nangta. Ki mare da long. Ni ki jah lut, piu, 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 shu jah lut baroh khoit. Jah lut ki shipai. Mar nangta beit u Samson dei u shong ha U Blei. Oh, ki pai. Oh, u rkhie beiñ, u rkhie beiñ ïa kita ki shipai, ah. Ani. Oh, u rkhie beiñ ïa ki shipai. Namar balei u thok te ïa ka Delilah. Delilah tu ni, apa ni, apa ni? Phi shu thok, shu thok ïa nga ni. Nga thok te phi, thok phi ïa nga, phi ïa nga, I hate you. Ka nga na. Hadien nangta te la fail ka plan ta ka sngi ruh. Ta kawei ka por, leit biang. Ta kata ka sngi ruh kumjuh. U la wan. Tuk, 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 tuk. Mar syn plie. Honey, Samson phi la wan. Ale Samson jong nga, I love you. Te Samson, oh, I love you too. Oh. Hadien nangta te ko. Ni, sien shisien phi la thok ïa nga. Arsien ruh phi la thok ïa nga. Te thuh hok noh mynta ka sien, the third time. Te thuh hok noh seh ïa nga Samson. Hangno phi buh ïa ka bor jong phi? Please, Samson. I love you, Samson. Ka la kdup ïa Samson. Ong phi kwah tip shisha. Ong lada phi teh ïa kine ki shñiuh jong nga. Bad dei nangta sa sah da ki snar. Hangta ngan sa tlot bor. Te dei nangta. Phim cheat shuh em ïa nga, no cheating no, ka ong. No, no, no. Ngam cheat shuh ïa pha, na ka sien da kata ka dei ka real kata te. Te dei nangta ka Delilah ka la wan khot bad kita ki sipai. Ym da ka sien khot tu ki sipai, khot, khot. Sah. O di ki la wan la tyrnem u snar ki bom ni sniew la teh em tu em. Teh em ki bom u snar ni sniew te la skhem treng hapoh maw em, hapoh dieng tu. Sah bim tu. Dei nangta. Ïoh thiah nangta. Ïoh la biang Samson ong. Oh, la biang mynta nga la. Ni nga la tlot wei le acting la. Oh, nga la tlot. Oh, nga la tlot. Ah, la tlot. Ah. Sipai ki la ïoh mynsiem. Sipai ki ong, i la tlot, i la tlot shisha i dei, i la tlot shisha. Ah, la tlot. Ah, ale wow, la tlot. Balei la kumta? Ah, balei la kumta? Eh, ki sipai ki bud kem, ih, sudut. Kem, sudut. Ah, ba nga la tlot. Hadien nangta ki la sngewngeit em. Ki ong chol ïa bat ïa Samson. Eh, ki ïa kynthih ïa pum ïa bat ïa Samson. Uwei kynthih bat na kjat, uwei bat na ksti, uwei bat na khlieh, uwei bat na, ai mut ïa teh em. Ha kata ka por Samson shu am ïa das. Fiu. Ïa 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 ïa. Ah, ni Delilah te. Sa ka i shrai em ka Delilah ka la shrai Samson. Tai sok sok ïa nga. Ngi phim ïeit ïa nga, nga isih ïa phi. I hate you, Samson, I hate you. Go away from me. Samson pat em. Ngi pha lei te shu dom, shu dom ïa nga. Dom kumno kum ïa phi, phi shu thok ïa nga. Phi ong te ïeit, te ïeit, te shu thok shu kor ïa nga. Shisien ruh phi thok, arsien ruh phi thok, laisien ruh thok. Ni thok, ni thok. Dei nangta Samson, no, to ju dom shu lehkai ruh. Dei nangta. Te Samson leh shi ïeng. Next time, Samson i la wan sha ïing Delilah em. Ta ka sien te ka Delilah ka la kham stad kan. Ta ka sien te ka ong beit Samson, ba nym ïathuh ïa nga ka bor jong phi phi buh ai. Wat ïathuh, ym kwah tip hi ruh. Ka ong. Tang ba ngan ai beit ïa phi, kwah bam ïa u Samson, ïathuh ïa nga. Darling, ïathuh ïa nga. Phi buh ai. Phi kwah da kaei dong. Ïathuh ïa nga, I love you, darling. Mynta ka sien ba pha ong kham ïeit shuh ïa nga. Ni shu ong kai, mynta ka sien ba phi shu leh kai nga shu ong kai kan. Ni nga ïeit bha ïa phi te, thait nga ïa phi dei te. Te phi kwah bam ïa u. Phi kwah bam ïa u, phi kwah dih ïa u, to ong ïa nga kloi. Ong ai kata, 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 ei, hadien nang. Hadien nangta. Ka Delilah ka ong kumno? Tu sien te phi la thok, lai sien, lai sien phi la thok. Te mynta nga tip phin sa thok biang hi. Hynrei to te ïathuh la ka ïathuh, hano phi buh ïa ka bor jong phi. Nga kwah ban tip. Nga tip phin thok biang mynta ka sien ruh. Nga tip phin thok beit hi. Tang ba shu ïathuh la ka ïathuh, hangno phi buh ïa ka bor jong phi. Samson da ka por la shu pang mo la ka khroh te mo. To am lei lei, ïathuh, ïathuh, da phi thok ruh ka biang, ïathuh la ka ïathuh, biang phi thok ruh. Samson o. Ïa u la pyrkhat ta de. Ong ïathuh hok na ym tu. Te ong ïathuh hok na mo de ni ka briew ka ïeit sha te phi nga lai sien la thok ruh. Ka ïeit shi ïeit biang nga ni sngewsynei ïa ka ni ki pai ling sngewsynei ïa ki. Ong ta ïathuh la ïathuh hok na mo tu. Em lei lei trai de ïathuh hok ruh. Em lei lei trai. Tu ong. Delilah la wan ke. Samson, darling jong nga, Samson. Ta em lei lei ïathuh thok ruh biang beit. Shu thok beit ruh biang ïathuh. Ong kata ka sien kaba saw ong. La pha khie noh shñiuh jong nga. Ngan sa tlot. Ba dei nangta Samson la buaid la thiah. Ka Delilah ka la wanrah da kynshi. Tip dei nam i shu thok nam ïa khap la ka khap la khap chik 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 la khap shñiuh. La khap la hap shñiuh ba madan baroh khoit. La khot ai sipai. Ai li sipai mrung i tien mrung i tien. Leh ka mrung tu. Ka Delilah. Wan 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 wan. Tui mut ki leit ma me, tui me nyngkong ki leit ma me. Tui ki leit ma me sha me. Ki leit i suki suki. Ki bat i suki suki ïa i Samson. Ki bat suki suki, ki bat eh shum tui sien ki bum bum i kynrut biang. Mynta ka sien ki bat suki suki. Samson. Samson. Ki bat nangtai. Sui bat nangtai. Sui bat. Samson, ngi shu bat ïeit mo ïa phi Samson, bi bat dom. Ma Samson. Samson. Shu bat suki suki ïa phi mo. Mo Samson mo. Bat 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 kecak. Samson la kyndit. Kumba kyndit Samson. Samson. Hadien da ta phi tip jia ïu. Kyndit Samson dei. Mut mut leh kumjuh em. Ym lah shuh. Mut ai biang das ïa ki kumto em. Ym lah shuh. Hangta ka por ki sngewthuh kein. Kita ki shipai ba u la duh bor shisha. Hangta te u ki khot, ai shipai wan wan wan. Shipai ki wan da u shnong ki wan da dap beit full ta. Ki shim te ki ïateh ïa ka kti ki ïateh beit kumto bad kjat bad kti em to. Ki shim ngi rah ka tari ne. Ki shim da ka tari ki khlong ïa ka khmat jong u syndon. Ki dung beit na khmat kruk krak kruk krak ki khlong ïa ka khmat jong u Samson. Oh, oh, ym lah shuh te. La duh shisha ïa ka bor. U Delilah, Delilah. Ka ong ka Delilah, nga la Delilah ïa phi. Ka Delilah ka la Delilah ïa i Samson. Ka ong bai Samson, phop ïa nga. Ïa me, kum ïa me, ïa me. Phuit, ïa me, men thap men shukor. Chabang, ko khai mynta pha la ïap shisha mynta. Pha la shah pynkhrong ki khmat. Very good. Ïarap ïa nga se Delilah. Ka rkhie, ka rkhie ka Delilah. Kumba u rkhie u Samson to ka por ma u rkhie to ki shipai. Ka rkhie ka la sma ka. Samson. Ka rkhie ïa. Ong me la bieit ïa ka nongshun. Me la bieit ïa ka nongshun. Ka nongshun mynta ka la ïoh ïa me. Ani, Samson khmat la mih snam lut ka por. U la matlah, u mih shuh, u la tlot te ym don bor shuh. Bad ki shim ki teh ïa u em. Ki pynlong ïa u kum u mrad. Bad ki pynlong syndon ïa u kum u mraw. Ki teh ïa u ha kata ka jaka ban kyrjaw ïa ki kew em. Hangta shi teh da ki mrad, hangta ni shi teh da u kada. To kada ki pyllait noh em, ki buh ïa to kada shi kyndong ki teh da u Samson. Samson la long kada. Shah teh hangta, u la shah teh kti phap ngiat ïa kata ka jingtylliat kaba hangta, tylliat kew. Oh, baroh shi sngi, baroh shi sngi, baroh shi sngi. Bad ki briew ki ju wan ban rkhie beiñ ïa Samson. Bad kawei ka sngi ki ong, to ngin ïa pynlong ïa ka jingkhawai kaba khraw, ki ong. Namar kane ka sngi ngin ïa lehkmen ba ngi la ïoh kem ïa u nongshun. Bad u nongshun u la long tang kum u kada mynta, u long kum u khnai khmat jong ngi. Ngi la ïoh tan mraw ïa u. Ïa ngin ïa lehkmen, ki khot kein. Ha kata ka ïing kaba, ha kata ka ïing ki la wan lut ki nong Philistia baroh, ka don ka jingkhawai kaba khraw hangta. Ki ong mynta ka sngi ngin aiti noh, ngin pynïap noh ïa u Samson. Ngin ai ïa ka snam ka jong u sha u blei thaw jong ngi. Ta ka sngi la dei ka sngi kaba last ba u Samson un ïap noh syndon, ki ong pynïap noh Samson, kin kñia ïa u sha u blei thaw jong ki. Te dei nangta u Samson la ïalam ïa ki khmat to paidbah ba bun. Samson pat don to khyllung kein uwei. Ba, ba, ïathuh seh hangno don u paia, please ïathuh ïa nga hangno don u paia. Oh, mama phi kwah tip ïa u paia, to to ngan ïalam ïa phi. Ong nga kwah kyrshan ha u paia te ba, ba, ïarap seh ïa nga, ïarap seh, ïarap kein. Ïalam to khynnah ha to paia ba. Oh, to paia. Ta em. O di hangta. Shong hangta. Kita ki briew ki rkhie beiñ. Ki la ïateh ïa u hangta em ha ki paia. Ïarkhie beiñ, ïarkhie beiñ. Ani, peit, ana mynshuwa. U marwei u shoh ïa ki spah ngut. Marwei mynta, u mynta peit u long ïa u ne. Ki rkhie beiñ, ki rkhie beiñ kita ki nongshun ïa u. Hadien nangta Samson em, ha kata ka por shñiuh jong u la sdang jrong biang te. La sdang jrong biang. Ki la klet kein ba u shñiuh la sdang jrong biang. Kita ki nongshun. Hadien nangta u duwai beit, u ong, Blei map ïa ki pop jong nga. Nga la ïalehkai bad ka pop. O nga la ïalehkai bad me ko Trai. O Trai map ïa nga Trai. Map ïa nga Trai. Map, ngam mlien shuh ban leh pop Trai, lad sha nga shisien ko Trai kane ka sngi. Ai bor ïa nga sa shisien ba ngan ïoh ban pynïap noh syndon ïa kine ki nongshun ki jong nga. Ka bor ka jong U Blei ka la wan ha kata ka por. Ka rung biang u. Ka wan biang ka bor em. Katba kita ki nang ïarkhie, ki nang ïarkhie, ki nang ïadih kiad, ki nang ïaleh kmen, ki nang ïashad, ki nang ïaparty hangta em. Samson ka bor ka la wan biang, ka la wan ka bor. Ka sah ka la sdang mih biang. U ïa mih da, Blei ai bor nga bad u kynroh em. Kita ki paia ba em em. Ïa, ka kyrteng ka jong U Blei jong nga ïa. Ki U ki kdiat ki paia ba heh ba heh. Kdiat tbuk tbak. Ani ka twa beit ka ïing. Wo bung bam ka pra stu stu stu. Ka ïing. Wow, ya, ya, ya. Lagi beri na. Oh, wow, jaya kumne. Oh, ka pra ba ya bung ka mih tdem beit tui. Ka jaka. Da ki hajar ki don hangta. Bad baroh te ki nongshun ki ïap hangta. Bad Samson ruh ïap lang noh hangta pat. Ani, ka dei ka jingsngewsih kaba khraw ïa ki nong Israel baroh kawei. Tang ba kata ka jingpynïap jong Samson ka kham khraw kata ka sngi ban ïa kaba u la pynïap baroh ha ka jingim ka jong u. Kaei ka lesson phi ïoh nangne, kaei ka jinghikai phi ïoh nangne? Te kawei ka long kumne. Ba U Blei u la ai bor ïa ngi em. Bad ngim dei ban ïalehkai bad ka pop kein. So, la tip ba ka dei ka pop em, ju dei de ban leit sha jan jong ka pop. Lada tip ba ka dei ka pop em, Samson u ïalehkai de bad ka pop. U tip ba kane ka dei ka nongmane blei thaw. U tip ba ka kwah ban pynïap ïa u. Hynrei u leit shi leit te, u leit shi leit. La dei ban sngewthuh em, ni ka dei la ka mut kem shai nga, u pynïap shai nga. Um dei shuh te ban leit jingshisha. Hynrei u leit shi leit, u leit shi leit. Bad haba u leit shi leit, u leit shi leit ïa ka pop em. Haduh ba ka pop ka ïoh bat snon te ïa u. Haduh ba la khlong snon ki khmat jong u, la matlah snon. Bad haduh ba un da long snon u mraw jong ka pop. Te ka daw uno uno u briew ruh, ha ka jingim jong ngi shi don hi mo ka jingbakla dei, shi bakla dei. Kum leh pop hi dei teng teng. Tang ba um ju dei pat ban leh shi leh kein ïa kajuh ka pop. So, da ngi leh shi leh, da ngi leh shi leh em, kato ka pop em kan long thik kumba long ïa u Samson, kan bat beit sbak snon. Haduh ba ngin da duh bor. Te ka daw don ki briew em ba ki mlien te ban thok em, thok shisien, ju lei lei thok shi thok, thok shi thok. Don ki briew kiba kumta kein mo ki dih jingdih ne ki bam jingbam, ka bym dei te ban bam, ka bym dei te ban ïoh. Lane ban ïalang mo bad ki briew em kiba hikai ïa ngi ban leh kano kano ka pop em, ngi sngewtynnat sngewtynnat ban leit shi leit sha ki te. Sngewtynnat sngewtynnat ban ïalong paralok bad ki, kiba hikai ïa ngi ban leh pop. Te phi leit shi leit te sa long beit kum u Samson. Bad u ksuid em, ka pop kan sa khlong snon ki khmat jong phi haduh phin matlah, bad phin long snon ki mraw jong ka pop. Lada ngi leh shi leh ïa ka pop, ngi leit shi leit sha ka pop em, ka pop kan sa lap ïa ngi, bad kan sa pynlong mraw ïa ngi. Te ka daw phi ruh kum ki khun ki jong U Trai, sngewthuh ne? Phi tip ba ka dei ka pop em, wat ju peit. Sngewthuh ne, mynta lei don ha mobile teng teng, u shi mih ki dur kiba jakhlia, kiei kiei ba jakhlia, phi peit shisien ni kum bakla lo, ma Trai ni, Trai Jisu, wat ju peit shuh, sngewthuh ne? Phi i kano kano kaba isih, kano kano kaba itynnad em, ba U Trai um sngewtynnad em, wat ju leh shuh ïa kata, sngewthuh ne? Mynta kum u Samson ruh lei ïalang samla bad no, ba kato ka briew kaba bym dei ka briew kaba ithuh ïa U Trai, sngewthuh ne? U ïeit shi ïeit ïa ka, u ïeit shi ïeit ïa ka, ba ka dei kata, ngi ngim dei ba teng teng ki don phi la heh lashai kin sa ki ïalang samla noh, ki paralok kin ong ïa phi kumta. Wat ju ngeit lada dei ka por ka jong U Blei, sngewthuh ne? Te ka daw U Blei dei u don ban ai kaba bha tam ha ka jingim ka jong ngi, u don ban kyrkhu ïa ngi. Te ka daw ngi tip ba ka dei ka pop, wat ju leh pop, sngewthuh ne? Wat ju leh pop. Lymda kumta te un ïoh Soitan un khlong snon ki khmat, te ngin long mraw snon bad ngin ïap snon ha ka pop. Soitan, u Samson ruh ïap em. Balei? Ka daw ka long namar ba u sngewtynnat ban leh pop te. U sngewtynnat ban leit sha ka pop, ban leit shi leit sha ka pop. U sngewtynnat ban leh shi leh pop. Te dei hangta u ïap lang bad ki nongpop kein. Te daw ngi hap ban sngewthuh ïa kane kawei. Ba ngi tip ba ka dei ka pop, ngin phet ïap na ka pop. Ka Baibl ka ong kumne, ngan ai phi kawei ka dkhot em. To ïa Jakob ka lynnong kaba 4. Jakob lynnong 4. Ka dkhot ba 7. Dkhot ba 7. Namar kata, namar kata, to da pynkohnguh ïa lade ha U Blei. To da pynkohnguh ïa lade ha U Blei. Hynrei to ïaleh pyrshah ïa u Soitan. Hynrei to ïaleh pyrshah ïa u Soitan. Te un phet ïap noh na phi. Te un phet ïap noh na phi. Ka ktien jong U Blei ka ong kumno, ngin pynkohnguh ïa lade hangno? Ngin pynkohnguh ïa lade ha U Blei. Te u Soitan un leh aïu? Un phet ïap noh na ngi. Te daw la ngi la pynkohnguh beit ïa lade ha U Trai, u Soitan un ym lah ban kem ïa ngi. U Soitan un ym lah ban pynshitom ïa ngi. U Soitan un ym lah ban leh donbor ha ka jingim ka jong ngi. U Soitan em, lada ngi pynkohnguh ïa lade ha U Blei, ha U Trai Jisu, ha ka ktien ka jong u, Soitan te mar sniew ïa ngi te un ong bago, un phet na ngi. Namar balei? U tieng ïa ngi lada ngi kohnguh ïa U Trai. Te ngin ïa duwai ha kane ka por ma. Te ngin ïa duwai noh ha kane ka por. Ong Trai Jisu, ïarap ïa nga ba nga lah ban ïeit ïa me bad ban kohnguh ïa me. Bad Trai Jisu, ngan ïaleh pyrshah ïa u Soitan, un phet ïap noh na nga. Trai Jisu, ïarap ïa nga bad pynsngewthuh ïa nga Lada nga ïaid ha ka pop, ngan phet ïap noh na ka pop. Ngan ym leh shuh ïa ka. Pyndap ïa nga da ka bor jong me, ba ngan pynsngewbha ïa me. Ngan shakri ïa me. Bad ngan ïeit beit tang ïa me. Wan hapoh ka jingim jong nga. Pyndap ïa nga da ka bor jong me. Ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Trai, jingthap kti sha U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Jai Masih. Oh, praise the Lord. Yay. Ngi ngeit phi baroh ba phi la sngewtynnat ban ïoh pdiang ruh shibun ki jingkyrkhu. Lada phi donkam ki jingrwai, phi lah ban phone ha kine ki number ba phi ïohi ha ki TV screen ki jong phi. U Blei ki jingsuk un don ryngkat lem bad phi baroh. Bye.